Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Kalong ke ek khubor ka bapin kmen ni ki pat ba ka dong ka than kham tam ye ki briu ki bapang ba shitam namar ha kasin ka bening kong kinong ai dawai khasi jong ka southwest khasil district ki badon ko ma prap nyongut aa kenthup ki kinong ai dawai ki badon ko ba south hongun nong kem ki babon ki de ki long kmi ar phongut ba ki nong thung bar ki ba ai dawai south hongun kila long tli ka wei ba des nok tilang hapo ka shatri jong ka sinjuk ki nong suma dawai khasi nala association kumshi bentaban ai jing shakri ya ki pat ba lingba ka jing sumar da ki dawai khasi ya ki breu ba pang ba shitam bar ka ba khampen kmen bar khampen suk shu shu ya ki nong pang kalong ba kini ki nong ai dawai khasi kin ai dawai lang ha ka ju ka jaka ha ka shnong mau merang ka ba marjan bar ka school JNV ka ba tip kom ka traditional clinic bar ha ka clinic on ai dawai man ka sngi bar kandan arngut ki nong ai dawai bar arngut ki nong khem nagaliang uba Kopstan Marwin, President nong Sumadawai Khasi Nila Association, oleh itu bayi ka association la dep ban register, bat kelayo ru ya ka jing itu bat ulai yathu bala kershan, bat bay pisa ya ka klinik, da ka sarkar jila ling bakatnat Bioresources Development Center. Ulai itu ru baga jing ai dawai kan sedang no nadu menta, wala om syempat la pura ya ka. Kenang baki pait ba nong wa dawai kentim. Ulai itu ru bahagani ka klinik on sumarut ya baru ki jingpang jing shitam kumjuk ru iki bapang cancer also HIV bar kiwe nalor kini ki don ru ki nong kem bar ki nong sop dawai ki batbin ki ba sumar ya ki longkmi hakapor ba armen pin kha khun bar ki ba sop iki ba khench ing mensau bar kiwe Wei pat ki nong kem ane ki nong sop ing nang ta ki don ta ki nong thung kan mat nok thung dawai tena mar kata IT ya kene kapor haki bakini ok mani keren ban batai ya pi nang ba kita ki badon kam ya ka jing sumar jong ki kinwan bat bakini ya ka jing sumar na ka jing tip bat ka jing sempang ka jong kini kinok sumar kat kum katalen ka bau blei u ai ki bangin ya pra ai kublei yo ngi reporter jong ka media badon kat bat ngi ba ngi kat padru ba un ai ya kan khobor ban pentip syaki pajba lada don manu bidon kam ban syak sumar hagine ki nong sumar ki jongi bakinwan hangne hamong merangkat kum ki tei ki sengi ki ba ilapan baik hakarutin kwa mani thuru ye pi ba baro kinong smar pang kinong kem ki apply ya ka license naga dis council kidon ki belayo kidon ki bompadio te kabadon kam ta shwa bangin rung ha ki ying ki stem ne ki snong ki thau lane bandon hagane ka klinik ru ni don kam bandon ka license namar ha ka license ngin haban sina ka ID kaban pen I ba kini kinong sumar ki belayo jingbit nak sorkar bat kini kidon number jong ka license bala issue da ka council kata kolong kaban kam nak benta kini kinong thung nila persyang ban pan jinyap yaki bakin itu lani kini ok kenja certificate kum kinong sumar ya kamaryang hak bedei baki sumar da ki jingthung dawai jong ki bat kane kolong kawe kalat ban pen bahabyang ya ka jing long jingman jong kamaryang ting kerpat di phi sengom ha ban pentip ya kane ya barok bakin tip bahang ne kadon kajaka sumar ka babyang kham tam kitu ki bakheng ing lese kin sem jinge kumno bakin pen koj pat ya ki ing ki ba ki lakheng hang ne idon kinong sumar ki batbit bat lese mdei tambang siya thu ben he ya kata nrei ngil experience ru ya kata bagi babun ki lakot ki long biang kum baki long mensiwa namar tala don manu ki badon ya kendu ya ki bakum kini ki jingjia kinwan hagane ka klinik hagine ki sengi ki balapan baik nang baki niyo ya ki jing sumar kulai sibun
Hagani klinik kumbang alabatai na sedang bangidon laiken hun kinong kem kinong aidawai lani kinong sumarpang nangta kinong tung benta hagani klinik ke jongi ni sumar yakito ki kinong kem ki sumar yaki ba armet ki bayok kunlung nangta ki ba lach do lach ing bat kunta terter ipenbek da ke jingkem ke joki ki harap ha bat hakinong kendong ba kidon na kisnong ki tau joki ki harap ru ha kapor ke ba ki ilong kemi ki yok kendong kan e ke jing tre ke joki bat la don kam hang ne kadon kinong sumar man kasngi la penbek ba kindon kinong kem kindon kinong ai dawai nangta kinong ai dawai ki jongi ku mangalai tu ba kidon kinong sop dawai kiba sop ya kiba kenching ya kiba mensau nangta kidon kinong ai dawai kiba la bat sumar ya kiba bonjat ki jingpang kiba ki ya kendu man la kasengi nrei kiba kham ki jing stom kiba ki jingpang kiba ki ya kendu hakini ki sengi ki jongi ki dei ki jingpang kiba ki doktor ki ong ka kansar ki ong ka age kini kiri jingpang kiba bha ban sumar Henry don kartu kan nepat kiba ki hospital kila kentai Henry da ke jingbom ban se tang ban yada kiwan ban wat dawai nakini kinong sumar jongane ka association bat kidon kiba kot ti ya kata ngimla ban quaranti ban ong ba ngila ban pendu ya ka lani ngila ban penja ya ka kansar Henry ngia thu ya phi ya jing sha bakidon kibalwan pain hospital pun kita bat nakini ginu sumar ki jongi ki laban pen ko ya ki bakun kita kidon ki ba lakot kita tangkani ka bangi ya thu bat ya ki babun ki jat jing sitom te ni sumarang ni bek barok ka barat kule sibun kane kadai ka klinik ka babaro ki dohat kia telun lang hang ne bat namar ba kia bun nimla ban siwan siong lut hang ne mar ke ying ru kaduna kam nyam ru ban siong lut ingila pen bet hang ne ba saungut kindon haga sisengi te arngut kindai kinong kem arngut kindai kinong ai dawai te ngila pen bet ru ia karutin kabaman la kasengi bakin siong hagane ka klinik kane kalong tang ka jing sedang kampadai ka por ka bangin pli ya ka kum bagadai ka kom mangi de pli kadai tang ka jing persyang ka jing sedang jong kini ki khot jong ka association nrein dal dai ka por bangin pli yen hap le ya ka kat kum ka kom pli jong ka office ni hap ne penbait ber ka office kumno lano nin pli kane banda pentip pai ba hakar kom ko padai tenre mata ni kwa bala kumnu nakaliang yung media kin ai jing tip ya ki pai ba ki baton kam ya ke jing sumar jong kini kin nong sumar ba kajaka sumar mata kan long bek hangde hamau merang kane kadika klinik kabadon hangne ki ong yaka ka traditional klinik kabamot ba kadai ka klinik na kabenta ka jing sumar yaki kenbat ki tawai kat kum katenrai jong ka jing sumar lan ka jing ai dawai jong khasi ta ka traditional te halor kini ki jing batai lengkot kiban nakaliang jongau presiden ngabatai kabadon kam menta kalong ba kidon hangne kinong sumar lai kenhun kawei kumtala kersan yangi banyo ya kane ka yin kabangin sumar ban ai dawai hangne da ka BRDC kadeka bio resource development
Authority Development Center kabadon hau Parsulong San Mai Steng kani kadai ka office ka bakersan ya kani ka seng kabala penio ru ya kani ka building ka jinglut jong kani ka building kalong ka babun ma hanrei la kersan lang da ka tai ka office but na kine kinong sumar hidup hot jong kani ka asosian dia jinglut jingsep jong kani ka yeng la se ngim dan kam banda batai Isu itu ya pi ba ya kani ka yeng la kersan da ka BRDC rengkat ke jinga trelang bat ka association tingila yo ban pendep ya kani ka yeng kumne kuma PUI bat ni kemi lenti ba ha kani ka sentar ha kani ka klinik ka bangidon ngin don kam biang saya kini ki jing don kam ngin kam ka wei ka public latrin nane ka pan khana pajba ka bangin sina separ nang tangin don kam sa ka wei ka yeng ka bangin siat kenbat lane siat dawai namar ki dawai ki jongi seneng ya haban raset swa bangin ai se kinopang nang ta sa ka wei pat ka bangi idon kam balakum no kumno kindon kinong pang ke bomla su ban lek phai yeng ru ki basuan nang no ki bastom jur lakum no kumno ngi de bandon ka wei ka yeng ka bangin pensamit yaki nang bakin yo ban cha sumar ha karkom ka padai namar la suan sulek kan penstom arsa yo nung pang namar kata ngidon kam ka yeng ka bangin pensamit lenengin pentia ya ki bakum kita kinong pang ki be kendo ye kita sistem ki melasu ban lek banwan ham tam kini ki ba mensau na trai baro ngi tip ba ki ba mensau ti bobon ni ki melasu ban lek banwan te nomor kata ngidon kam ye ka yeng ka bangin pensa ki bangin yo ban sumar hangta kinong sumar ki jongi kidon ki ba sumar ya ki jajing pang la kajong kajing siam ka ba jinglap kajong ki kat bakum ka talen ka ba blei ai ki kumjur ginong kem mdei tamba ki kem ba ki jeremet lane ba ki paddo ki latit ndrei ki donru ki ba ki haban yara ban sumar ya ki ba armet lane hakipor ba ki yok kunlung kam tam ki nong kendong ki ba jengai ki hospital te kajing trikam kajong ki ni community bakan long ka jing kerku ya ki pai ba ki badon ha ki snong ki thau ha ka ba kini kinong sumar ki trekam kumbak krapo nyeu ki don ki ba dang don ki bam simpadi okhen ru ki don pat katu gane ki bam yahap su ru te hrei ka pedeng ka bang ibu bagi don prapo nyo baro kita khot jong hani kaseng te ha kini ki prapo nyo kumba sau pheu ngut kidon kinong ai dawai lan kinong sumarpang kumba lai po nyo ngut kidon kinong thung dawai bat kinong ai dawai kiba thung bat kiba ai dawai atat nang tangi don kumba arthau ngut kinong kem kaba kentup ru ya kinong sop matrai ka kinong sop lese min thu nong sop kamut ban sop ya kiba khen siing ya kiba lach siing bat kum ta ter lani kiba msau tekine baro ki adon lang ha kane ka association tingila penbaik kumtu bat na kine baro kiba trekam ban adawai ban sumar ya kinong pang niyo ya ki dawai ki kenbat na kine kinong thung
kinong thung ki supply ki dawai ki kenbat jong ki ban pendon kam na ka benta ban ai dawai le ban sumar ya kinong pang hala ki jong ki jai jong ki jingpang te kum kaseng ilia tre stom haki bobun ki benta jong ka jing tre hakaban kong i la suyesong madai mata kat sabakandu don ki yin ki bang suai don ki jaka ki bang suyo song bat hang tang ai ki jing sumar ya ki bapang ki bestom ken rei hadin bangila form ngila register ya kan ne kaseng ni layo ban ya trelang bat ki nong ai dawai we un keren to batai bat reli ba rarely lang do what with star stingdar na rang thong nga na wasik ti nga unong ai dawai uba with unong kem unong span unong sop re nga tang ai ki dawai re mau un kem un sop yi ki bakhat ing ki bahalai do kum to plus to Tenga mari chimya kam galong masumar ya baro kibu armet masumar ta kibu kachi masumar ta kem galong kem te baro kini yung tre galong la lemba ta ki kutin bunga keren Kerteng junga gade prolison long dor ngai te nga tre ya gani kam la na du usnem khat khna spa pra pamreo tengol ju sumare gi breu baro khoj hagani klinik ro sumare gi jingpang babun jaj ki khnyang nta kumba ki doktor ki onka orsar ka kansar nta gini ki khnyang bagi doktor ki onka h ki gitar ro sumar bat ki babun jaj ki bunga sumare ki jing don mau hoksang don mau flai nta kiwai de ki jing stom ki bunga sumar daga banga sutu kumno bangan ai ki dawai hagan uga dur breu stom ye gitar unga sutu te ki babun he ki ba yo e ki jing koj jing kia te nomor katang hang ni ngi don arngot nga bat ka sir biles jirwa ini de nong kem nga per nga de nong ai dawai tinga juan ngani man ka sisin sitayo ta kalong katkum ki jing penbet jong kaseng bale penbet de rutin tiga tangi juan man ka sitayo ngi wan becang ni nga ai dawai bat ini kem sitang kini kentin ngatrai kala biang Kidawai kibab kilaban yo nanga kilong kidawai pangsit kidawai jerhok nang ta pangsini su jungdong nang ta ki nyang sopet BP penhiar suot bat angka strik nang ta kini kiba syadi kiat di sekretur kilaban yo kidawai ban penkhoj na ka benta jong kibat sibun kiwai kidawai kibangam la banje tengala persang ban yarap piki bat sibun kilayo ya kanya tenga ai kublai media badon lang bat ngin tang ni na ka benta ban ai ke jing pentip ham jing ai su ya kane ka jaka sumar dengi kenang ba inumpang kinyo ban tip ban wan nang ni kan kan kublai Ngapo tang ngaya penkem ya tiga mer na penkhakun ru pat ngair jawa ya sopet menala dan tilat kita itu na sop sedang ngambil 9 kilo te nga mutali nga le kiba kakun ru le kiba nga suru kiba nga ma kita hospital tang sedap kita nga deu priar thongni nga siong nga sa ha thiptingan kaniong te ka rutin ka ba hap hangi ka desngi sajaj te ngidon laingut
ki bawan te iwei I ai dawai nang ta I kong happy ki ai jingkem bat ai dawai ya ki babun ki jing sitom te na kaliang jonga nga sumar ya ki ba khat sieng ya ki ba paido ki ba lajdo nga penbe jiru da ka ba khem bat nga ai ya ki dawai ya ki katu kat ne ki jingpang kat ki ba nga don kataka sabban ai te kiba don kam ya ka jing sumar kinwan hapo jong kanika klinik bat ba nginio ban ai ya ka jing sumar hakasngi sajan te nakaliang jongi ngim don sibun tangkini ki kentin ki ba kendiat kuble landar langte nga sa sino kanyong lapo rani korblok nga le ya kene kam nadu usnem ar hajaru ar te ale ya kene ki ba kdia sing ki ba jing mansau bar khoi ba ya ki kenja knyang ka ba nga sop te ni wan hang menta ban pau ba nadu menta bat ngila slang ban pasang ban sok ban ai dawai hang ne po mamerang te kaja kaski ka ba ngingi don hang ne kadai kaski ba tangkar bat ini ikong milian ini ilong inong kem bat I airu idawai nga kong milian noksik nga siyang sa po sinong dam jerti te nadu na sinong ngamla aban kan mau ya ka sngi ka bang sedang bang em rei nga supersang nadu ikisnem ki bala slem bak snem ya ka bang em rei hadu ini ki sngi ki ba menta nga persiang ban le hi ka ju ka bentangan le ka jim pan kha khulung ya ka bakem ya ki ba armet ki ba siang baklai khulung nang tang airu ki dawai hi ki ba malum malak mto te ka sni ka jongai ka bang siang bat iba landar ka deha ka sni ba ar tang ta tin ada iba tolan nong rem nagasinong kanyong malah sedang yang kane ka kam lalu ka snem araja khat khandai aga to ka por ba wan ka klam corona te namar ba ki pai ba nong sung snong ki mlach su ban le sim dawai nei kila ong yang aban set no kita ki dawai kan bat namar nong kong ade nong rep dawai te ngala persang madadin kata ndangila ya penbek bat ka association ban wan song hang ni ha kanika klinik te katkum ka rutin mga bati kong priority nai tang ngi hapa ka sngi balang te nga dei unong ai dawai kat bai kong idei nong kem rilang mo te kumta ki jadawai ki ba lapen Hello Meghalaya